Kat badangnya kisngi jong jing start hagane ke juk thamai ka jing lekai football menta kala dei ka wei niki kam ka baki khon samla kanthei bat chenrang kila yo ya galat ban sei ka sap jongki bat kala kala long kum ka kam ga jam nak banta jongki ha ka jing pani lekai football jong ka nongpo sports association ya ka football tournament ka kanhuni lekai Ribhoi United ka badi ka wei niki kanhun ka balami bhasha khmat na them Ribhoi kala yo ban rung sya ka semi final jong ka te ka tournament ka bala paniai da ka nongpo sports association ya ka bala pani lekai hamadan paham sim nongpo ha gani ka sngi ka Ribhoi United kala ikon persya ya ka Hanyo Trap United na smith kini ke jing yorong jong ka Ribhoi United sya ka semi final jong ka te ka tournament kala long hadin bakalala ban penrem no ya ka Hanyo Trap United menta ka sngi namar ba kejing lekai kala long ka baya khat bha hapdeng jong kini ki art ligi kanhon ki nong peniat kala haban penlong no da ka tie breaker bat lengba jong ka te kejing khon ha ka tie breaker ka Ribhoi United kala yo ban rong sya ka semi final jong ka te ka tournament ki nong ilam jong ka Ribhoi United kila yashat bat khub lekti kum kejing lekmen halor ka te kejing job Halo, apa betul kejadian lekai kan Ribhoi United kerjok ya kan Hanyo Trap Smith jumpa kai betul San Lasa. Ini kurang mengkolam. Gol. do it.
jatuh gue. Ya, kasih dah. Come on, Ricky. Halo. Betul ke jila kai kan Hanoi United jok ya ka New Trap Smith limbaga kai berke San Lasau.